Riang sengobha, pangai kublai pibaro kinong pen. Ya kanika program ling ba kanika channel juga Good News TV. Ublay untuk kerku yang ngilang baro ha kanika stam. Haswa bengin paj kanika singi bengin pendep ki kam ki jam ki jongi bengin be sigi jing tre ki jing kata ki jongi. Ni angu yu ublay ba kanika stam bengin yo sa si sien pat ya kalan bengin ni pusan lang. Tang si phang na kaktin ka bakho ki jong utrai. Ayu le se kadon ban hikai na kabenta jonga bat jongi ha kanika stam. Tong ini duai. Ni aingu ime au blay bu kpa jongi ubah beneng. Ya kejing bas pun ke jome, ya kejing iet ba ke jome. Mamela ai yangi ya kaktin ke jome ko trai kenran. Babemela ai ru yangi ya kum kani ka por ya kum kani ka stem. Ya ka bakum ki khon ki jome ngi yo ko trai kenran. Banya phai cha kaktin ke jome ha kani ka stem. Ni duai bemen kerku yangi. Lengba kaktin ke jome hi bakan keren yangi, bakan hikai yangi, bakan pen i yangi. Ya ke ke bangi ngi dei ban le. Kumnu bangi ngi dei ban im. Man la kisngi juga jing im ke jongi. To kerku ko trai kenat ya ka por. Bangi kerpat rin. To da keren atra jisu. Ngin shashko. Melong ublei hi. Haka kerteng badan bor tam ke jong trai but non penim jongi jisu Kristus ngi duai. Amen. Haka ni ka step 1. Haka ni ka devotion ke jongi, ni ka jingya slok ke belingkot ke jongi, na ka ketien ke jong ublay. Ala pencong nong rim. Ya ka ni ka jing slong, na ka gospel kat kum umat hayas. Kelenong ka bakat sao, ka dekot ka beningkong, hadu ka bakat ar. Matthias ka bakat sao, ka dekot ka beningkong, hadu ka bakat ar. Ngan puli, tang kat tu kat ni. Kata, na ka dekot ka bahenriu, hadu ke dekot ke bapra. Tungin syak skor ke ketin ke jong ublay. Ti haba, ladai ke sengi ka u Herod. Ka kun ka Herodia, kala syad hakmat jongki, bat kala pensengau bahaya u Herod. Namar kata, ula kular da kabasmai, ban ai haka, kat kabakan pan. Karu, habakala subut ka kemi jongka kala ong to ai hanga hangni ya ka kli u Yohanes u nong pen baptis ha kapliang ai hanga ya ka kli u Yohanes u nong pen baptis ha kapliang. Give me the head of John the Baptist on a platter. U Yohanes u nong pen baptis. U lalong da shisha. U ta usya u badung. Ya u Herod. Ladu pai shanu ru ka jing im ka jong u man ka sngi utar bet uni u Yohanes u nong pen baptis. Namar balai u Yohanes nong pen baptis u long u prophet u bakren bet ya ka jing shisha. Umlong kum kita ki weki lingdo la ne kum kita ki weki prophet ki bakwa ban pen sngobha ya usiem. Ki bakwa ya ka nam ya ka burom ya ka jingyaro. Bat ya ka let's say ya ka jing pahu pahai. Ka balak ban wan na ka keti ki jong usiem. Yohanes nang pen baptis umlong kum ta. Ukren bet ya ka jing shisha kum bakade ban long. Bala da pin puli ka ketin ka jong ublay. Iki benta ki bahaswa jong kato. Pinsyam. Ba u Yohanes na pen baptis u ditang mauhi u bala keren persya. Ya ka jing im ka jong u Herod. Namar ba ulah sim tengah. Ya ka lok ka jong u bas iparah. Kalong ke ka ba ijli hakmat utrai. Badu Yohanes namar kata umlak namar ba ublay ru laksa. Ukren persyak bet yau Herod. Penrambet ya kata ke ba ulale bakadai kapop. Namar kani u Herod namar laksa yu ni sya bolong unong pen baptis hang ni bat hang tai. Ulak kem yu. Bat ka ketin ke jong ublay ni kal thok ba ulak kwa ru ban penyap yu. Henry umnut namar ba kibriu kiburom. Yau Yohanes nong pen baptis como prophet jong ublay.
Ti ulah set bendi yo. Menut ban kata dekum ni pat dekum tai pat yo. Henry ha kawai kamit. Kabalong ka singika ka jong Herod. Ha ka jing yelek kemen ngobha perthei jong ki. Ha ka jing tu jong ka bam jong ka di. Ha ka jing buat jong shit ka jong Herod. Ka kon jong ka Herodias. Ka Salome kalawan ban syad ban penibang. Yo Herod. Badi kita ki beriu ki badan ha kata kejaka. Bar hadu kata kala pen ngobha kani ka kena ka basyat yo. Herod ha ka jing shong shit buat ka jong Ulah shu kren shong shit. Ulah shu smai shong shit. Udah smai dah sisha. Badu wang ya ka ta ka jing shong shit buat ka jong ka ka bapapan. Ngan ai ya pa. Ka ka bapapan ngan ai ya pa. Bad kan ni ka kon jong ka Herodias. Namar kala ya subut lupa bad ka kami. Kapan ya ka wei ka jingpan. Bad ka ong ai yang ya ka kli jong Yohanes nong penbaptis ha ka pliang. Ulah kendet thread Herod. Bad ka tin ka jong ublay ni ka thop balap ulah snosi. Ulah snosi. Nomor umnut ban kata ya prophet. Umnut ban kata ya Yohanes nong penbaptis. Henry umbansi. Kata kajing smai kajong kumusim hakmat kita kisaki kisatar kibabon kuhap ban pendap. Kata kaktin katlit ke bawla klay hakmat kata kapertai kajong uhap ban le. Ulah ngorem lado umle ya kata. Namar ulah krente ulah ongte uhap ban le. Don lat shu. Lado le kumweru ulah ngorem ulah ngoleran. Te umbansi ulah pendep ya kata kabata ka kena kelapan. Lawan ra lakrai ya ka klik ke jong Yohanes nang penbaptis. Bat lawan ra ru. Ya ka klik ke jong ha ka plan. Para banget bein. Uni usim. Kat ka bor ka ikhtiar ke jong ulahap ban pen ko ngo ya ladi. Tang hakani ka kena. Namar balai. Namar ulah smai ya kajing smai ka basyukran shong shit. Namar ulah buat ulah ya shong shit ha kata kami. Ngin ong tharai udi sim babien. Henry tip yo ngiru ngilong kumu Herod na ha kajing kajungi. Ngia Teka bangi ya buat lang bat kani ka perthai. Nya shong shit lang bat kani ka perthai. Nya ngobang lang bat kani ka perthai. Bat ka bar ki be kran ki ya khana ong ya ngobang lang. Bat ngi kran ngi smai. Ngi pen pau ya ka ka balong persya ya kata ka jinglong jongi kum ki Kristan. Ngi compromise no. Ya ka jingnyat ka jongi. Ngiklan no ya ka jinglong Kristan ka jongi. Tang namar ban pen ngobha ya ka ni ka perthai. Namar bangila kren namar bangila long kum tu ban pai din ru la ngole ran ban let kum wei rum ngolong syu. Happen ngobha be ya ka perthai. Hab ya embed bagani ka perthai. Hab ya be ke jogani ka perthai. La buat kum Herod. Ba ngikren kul ma. Ben let ran om tang ya ladi. Ndai yo blai. Bat ngi dino yu Chris. Tang namar kajing buat kajongi. Bat kani kapertai. Bat ngin sale kumbale u Herod. Hatu don na pring jongi ba isi. Ya kita kibawan yalap yu Chris. Don na pring jongi ki ba isi. Lada don ki ba kwa. Ban hikai ban sneng yangi. Ki ba pen pau yangi ya kapop kajongi. Don na pring jongi. Tang namar banya don ringkat bat no ne de banya long ka wei bat kani ka perthai. Gile klet you try. Lada ka perthai kan pan krai no ya ka kli
Kentat no you Chris. Kloy ban le suk ban le. Walas ngusi suk ban le. Namar bala krente. Namar bangala ayat te bat gitu. Namar ngalai syong shit te bat gitu. Tang haka jingbuan. Jong kani ka perthai. Ngin duai. Yo Chris. Lani ngin pak krai no ya ka kli. Ka jong u. Tang bahangi haban bat. Ya kata ka position ka jongi. Bat ka perthai. Tu kami bha ko Kristan. Kumno PM bat singi bat met. Yo kani ka jingbuat kawan lap ya pi. Pempoi perkat. Pila dadap de yo Chris. Tu ai bukan ka ketin ka jong ublai. Kani arap kan ai boring ni. Bahabang imi na ying ngin let pai, ngin let chiki kam ki jam ki jongi. Ngin let chiki jing tray ki jing kata ki jongi. Ngin pendap kita ki ai barok, ndrai klem de buat bakni ka perthai. Klem de compromise. Ya kata ka jinget ka jongi. Klem de len yo Chris na ka benta ka perthai. Ublai un kurkun ta ka buram ka jongi. Amen.